ya pi ngaladep mang ngaladep bu ya pi belai yang abade pi la tau nak benta ban pendep ya kakam ke ba ublai ula benta wanam ong batang ki fadar tang ki sister ki ba habban le ya kamon jung ublai mangabat mapi iwe mangabat mapi iwe pa iwe nangi ngidon hala kijong kisap ban kijong kisap nakabenta jong no nakabenta ban ai burom ya ublay tena kata daung yo i ka gospel ka boong wat kawai kanam hab akan deu klem ka jing tiep ngidon kamban dap jing slur ngidon kamban sngotu ublay ukot ublay utawe nga ban im hangne ban ai ka burom ya u tena kata kadau ngidon kamban dap da ka jing slur ban yele persya ki jing na kata kadang yo i haka kitab uaisia kelenong ke basap we ke dekot ke baneng ke basipo ke boong wat nom septing ngadon bat pi wat nom septing ngadon bat pi ngadon rengkat bat pi manga ngadon rengkat bat pi ublay ngan yarap ya pi ngan penklain bor ya pi bat ngan kersian ya pi kata kadai ke ba ublay u penskem u keren hanga bat api te bunsin mangiru ngi telor no aka jingej ngi ting ngi mangi ngi ting ngim dap jing slur u Joshua ke por bo wele persya ikinong syun Joshua ka lenong ke banengkong ka dekot ke bakendai ukren mo ublay ukren ha u yo ka jing slur ong dap da ka jing slur dap da ka mensim sinrang wat nom septing lej cakmat ngandon ringkat bat pi mano boong ngandon ringkat bat pi ublay haka kitab kajutang kabarim ru mano boong ngandon ringkat bat pi omde mano Henry udon ublay uba penslur yang ngabade pi tena kata kadau kitab Deuteronomi kelanong kabalai pue kadekot ke bandriu ru ka ong kumno wat nom septing dap da ka jing slur dap da ka jing klan ngandon ringkat bat pi ngan lej manga haswa jong pi kum ki kun Kristan ngidon kamban ngej ban skem ka jingej mo ublay uyaj haswa jong ba jong pi tena kata kadau ka ka bajia ka jingim jong ba jong pi omdei bakan sujahi ka ka ba pen ka gospel ka ong ba wat kisim ki barit kanoli manga bat mapingi ki jing tau ba kodor jong ublay ki ba he wat itu jing tau barit ru klem ka jing tip jong ublay kinom yap Henry kano mga ban mapingi long ki bakodor ukwa ban ong ba klem ka jing tip jong ublay kanom jai ya pi kapang ka stom ki jing ki babun ki wan wanam kuslay kumba ma u la job ka pertei Yohanes kelano ka bakandriu le korlai pulai la job ka pertei la job ki jing wanam kuslay ngan don rengkat wat pi Deuteronomi kelanong ka balai pue ban riu ngan ya kemar jong pi to habangi poi sa kapoin ka balai pat kabangi ong banlong kisaki hakano ka rukom ngin long kisaki teng ka jinglong mo ka gospel ka ong kat uba pla kat ba uba pla yang akmat kibriu ngaru ngan play kemat ukpa chung ubah beneng ngabat pingin haban long kibosaki kumnong ilong kisaki om dei bangin haban mo pertei menta dan ngilek kano kakam mo dengi ai kemut ngi haban don kam ka report ban chondur peni kadur ngin haban tho ban peni ba kata ka kasaki bangi haban le kasaki ka ba ujisu uong hanga pada pi haba pin plak mat kiwe emde bangin haban ngangej ha ujisu ngalek kumta da ka jing saki ka jopi ka bajar jar nangkong haying hasem ki kemi ki kpa yala ki jong ki kun kai kasaki ka ba bahatam kasaki da ki ktien ki bas ngotenat ki ktien ki badon burom ki ktien ki ba markeliang kajing sakikum kajing im Kristan mo kakam jong ki apostol ko ongkumno pinsa yo pediang yu mensim makuj bat pinsa long kisaki jonga ha Jerusalem ha Judea Samaria bat sya setelah kepertei
hoi ka kren ikinong bod jong Jisu Henry banlong kisaki jong Chris am dadon kam ba pinable sabar jong kari haying la jong ka banakong yala ki jong ki kun ki kti kasaki da ka ba pikran ki ktin ki babha hakat jaka ba pinoi ki kun lej duai pisim i rosari la de ka por mo sim dem ko siu ban duai don kam ba pinda khot ki kun kin sayu i ani imi pa jaka ban yele kairu jar mom la iu mi dem ko siu dan lang bet ipa lele baru arngut kia dem ko siu ki duai hakat jaka bakin yahla kin sangap jar haka jaka bakin pet TV penhe ko volume kin penret dala de pen IP da kanuksa sakot wan sine ya menta em la syai wan sine la de ka por bantuai kata ka de ka saki ngiha banlong kisaki jong utrai mo ka siti Paulus ciki Korin kelenong ka baar ka dekot ka basan hadu arpeu mga ban mapi ka keren yang nga bade pi bangin haban long kita ki ambassador jong Chris ngla banong kinong ban saki haying ngasem kata kadai ka ba haying ngasem ka banengkong ka baar si ki marjan marpa ngilai si ying mane malakas ngi Henry ki ktin balai project ki ktin si tin sang ki bayo sngeu Henry ngilai eseng malakas ngi ublay hato kata kadai ka jing saki ka babah kum ki kun Kristan kajing saki ka long ba da kajing im jonga ka ba kajing im jonga ka jong pi nuksa ibarit kumukpa mewan nom di duma mo sa sipang sipo teka kun kimelik kit biri na tay dukan ngiong wat nom di duma Henry sasan minit dang ong dala yu di duma kun wat nom di duma memlang sa sipang san sipo teka kimelik tit biri na tay dukan kata kadai kajing saki kasaki ka bakum no pi ong wan nom le Henry ki kam jonga jong pi ki ba ong iu tole yania haying asem ime ba dipa dagi ktin si ki balai paujaj las ngo kelut ban sngap da kren sniu ki kun hakmat jong ki we te dom bitar sempat lalai sing seng lalai sing seng Henry ke ba manga mapi kum ki pa pikran hakmat jeng ikun hakapor ba pia mayania don kam ban saki sedu sewe Henry nengkong naksyap na ying lajong balong kisaki kabaar anda pilala na ying nasem kiwe kin sei kidai ki kun Kristan ki bajanai yo petang nakaselang maru itu kibrik badon burom kibating burom ya ublay kata kadai ka ba ujisu khot yang nga ba de pi banlong ki nong saki na kata kadau ngidon kam ban ai ka jing saki tala ka jong ka jing im piong ki kun wan nom dikyat ma pi dikyat te ka saki kai piong ka tin nai dikyat Henry ma pi saki dala jong ka bot ngala dikyat ngala buaj ngawan siying tim telah imei yalaki jong ikun wanom keren sniu kun pi keren sniu kamat tang bakla kendiat mi ketin si tin sang te pi ong ikun nom keren sniu kajing saki da kajing im jonga ba jong pi tena kata ka daum ta ka sngi ka ong ka gospel ka khot ka wer yang ai pi kumno bangin long ki baslur hapdeng ki jing kumno bangin yele persya ngin dei banting bat kum juru nalor kata ngidon kamban long kinong saki haying asem ya lagi jong ki kun ki kti ka banangkong nang syap ngimpat ong syabar nangkong nang syap haying asem lajong banlong kinong saki da kinuksa ki babaha kenang ba kaying kasem jongi kendap jingko jikya kendap ka jing sngorit kendap ka jing baha haba kita ki babaha ki jai jing ing kaying kasem jongi idon jing sup jing kemen habang idon jing sup jing kemen kajing ke kujung ulai kawan hakajing im jongi en yaro Jesus Christ
Ginshim ka na ba jingrbay, ka na ba lais pa prapuan? Lais pa prapuan. Custom uso ba đập đô đắc trong cả chính nghĩa trong nghi nơ lính custom uso ba đập đô đắc trong cả chính nghĩa trong nghi Shem putra Shem yaki ai ti lung ya la di Shem putra Shem yaki hati trong miệng gi ai ti u terjuk wana u dien ni ke đắc trong cả chính nghĩa trong Terjuk warna udin ike Dak trong cả chính nghĩa trong nghi Shem kotra Shem yaki Ni ai ti lung ya la di Shem kotra Shem yaki hati trong mingi ai ti so blasau na udin ai mi ke daka jingker menjongi so blasau na udin ba mi ke daka jingker menjongi Shem kotra Shem yaki Ni ai ti lung ya la di Shem kotra Shem yaki hati trong mingi ai ti Ka ba tam ha jing em ira Jing ai ngô ya mi Ka ba ba tam ha jing em ira Kung ka jing ai ngô ya mi Shem kotra Shem yaki Ni ai ti lung ya la di Shem kotra Shem yaki hati trong mingi ai ti Tuai ko para bakajing kinya junga bajong pi kalong ko papadiang huno blay ko pa bron bor baro Tu trai den kicikdan ti trong pi naga banta chingero kubram kiting trong u kajim toy ngi berek balang buku trong u baro koi Haswa bangin sa terwai kane kawan berkupu bakin sa kelalong kamet bagas nam jung Jesus Christ ngi terwai kini kijing terwai ke badon halor kane keduan kedupat ngi terwai nang tajung iwei pa iwei ki bapang ki baistom ki banyun ki banyan pat kumjuru ki ba don hakijing tepu baper ki kena skul ki nong hikai ki kon samala kan tebat chendrang ki bapen krei ki exam baper bat kumjuru ki baro ki paralok ki para jor jengi ki badan kam ka jingirap
ki bakerpat i ban ya duai jisubi i terwai ki khmat jongme ba men kerkhu kerdo yangi iwei pa iwei kerkhu yangi ki bawan ha kane ka convention kerkhu yangi ki badon hapo kane ka ying khoj ka ying kentang jongme badon ru kenrat ki bom sam lala setia ban poi na ki dau jong ka jinglong ka jaka jong ka jinglong jong ka suny beneng iterwa ban ibu iki kenrat khmat jongme bemen kerku men sngau sen penbit penbiang kidon kamai ka jingko jingkia kata mabeda kati ka besai kidon kam ka jingko jingkia haying hasem ka jingsuk ka jingmen ai ki jingai ki jongme halor ka ying hasem jungki kidon ka jingbom yes ngutu jingmut haying hasem i kerpat ba u phai men sim jongme un pen ngutu iki ki bom don ka jing ki bom don ka jing eteli i kerpat me ban ai wo musim ka jing start ka jing ngeu thu ba jing champang bat musim jong ka jing ba ding iwe pa iwe ki baap khami lanti ya ki ki babhana me hirap ngeu blai trai kan rat ya kan ka jing terwa ka jing kenya jungi ai bakini ki khon ki hajar ki jong me ki khon musim ki ba ap khami lanti ki bakar pat rideme tus ngeu tus ngap halor kane kaduan kedupat ke bangi terwa pediang kenrat ike jing terwa kenya ki jongi doai bakane ke jing kenyai ke bala IT kentang seka kerteng jongme kan pen khoj ingi ko try bat kan nyelam ingi na kawe ka singi sya kawe pat bat ban jan seka jing im ha beneng dau kris utrai jongi utrai undon rengkat bat pi do kentivya laki donu dong nyai nguyau try kan rat uble jongi da shisha kalong ka basunghok baka badai ka deiti jungi baka jingpen im yangi ha man la ka por baka jakaban ai ngu eme ko ken rat ko pa bu khoj ko blai bran bor bat bom jukut namar haki riu khoj ki balapan kentang ya lade hau kris na ka benta ka hi ma beneng kan long ka badai hok ban yero ya ka jing smar sker ba phla jong me da ka ba me khot biang ka jing long briu sha ka jing khoj ten rai jong ka bat me were ka ban mat hang ne hasla per te ya ka jing a ya ki ba anyo ha ka per te ka ba thamai bat kumta rengkat bat kan hun jong ki angel bat ki riu khoj ba ro ngia ro eme bat ngiai pan bana klem jing sange
da shisha milong bukhoj ko try bat ka dei hok ba baro ki ba mela thau kin ya roi me namar lang ba ukun jung me utrai jungi u Jesus Christ da ka bor ba ka jing tray jong men se ma khoj me ai jing im bat me pen khoj pen kentang ya ki ai baro bat mem ju sange ban lum holiday ya lau pai kenang banadu bami hadu basep kasngi enterwai ka kenya ka kriam khoj sya ka keteng jong me namar kata ko try ngi kerpat rit yeme bada uju men sim men sengau bha ban men pen khoj ikine ki jing ai ki bangi lawan ra ba